make the video. मार तू। ऐसे पत्थर लेके खड़ गए। पत्थर फेंक। पत्थर डाल नीचे। पत्थर डाल नीचे ना। अरे पत्थर फेंक। पत्थर नीचे ना। मैं डालूंगा साले को। पत्थर फेंक। पत्थर डाल नीचे। प्रेम से बात कर रहे हैं, भाई के नाते बोल रहा हूँ। साला पत्थर उठा रहा है तू। छोड़ दे साले को। मैं देखूंगा इसको। गोली मारूंगा साले को। पत्थर मारेगा तू। चीनी पार करता है रात भर तू। मादरचोद पत्थर मार रहे हो। वैसे मारूंगा ना साले को। दिमाग खराब किया तू। तो चोरी करते हो तुम लोग और ऊपर से यार। क्या तू? क्या तू? क्या तू? पत्थर मारेगा मेरे को, पत्थर मारेगा। साले को मैं ठोकूंगा ना। गोली मारूंगा, मार नहीं है। जान से मर जाएगा तू। जब से हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं आपसे, पत्थर उठा रहे हो तुम लोग। ऊपर उठा रहे हो। तो मैं साले को बोला, हिंदी में समझा दे इनको। इधर ही आना है, ठीक है? तू आना उधर। Hynnin ka miet ka 4 tarik u Jylliew 2024, katto katne ngut ki samla ki la kynnoh ba ki la shah kawut lathi la ki la ka ha ki shipai BSF hajan Lyngkhat, kaba don sha khappud India bad Bangladesh ka thaiñ Pynursla. La ïathuh ba kine ki samla ki dei kiba trei bylla thep kwai na pukhri Pdem Kwai ban kit sha Shillong ha ka trok 407. Kitei ki lai ngut ki samla la tip kyrteng kum u Mickey Kshar, 25 snem ka rta, uba dei u driver, u Bhakupar Kshar, 23 snem, bad u Dapkupar Khonglam, uba dang tang 17 snem ka rta, ki dei na shnong Nongting Ur. Katkum ka jingïathuh jong ki, la kynnoh ba ki saw ngut ki BSF ki la shu wan khlem kren ei ei, ki la phah mih shabar bad ki la kawut naphang da u lathi. Wat hapdeng ba kitei ki samla ki la pyni ba u mar uba ki kit u dei u kwai ban leit die sha Shillong. La kynnoh ba kitei ki BSF ki dei kiba la shoh khawiang, ym tang katta, la kynnoh ba hadien khyndiat kynta kitei ki BSF ki la kit ïa u driver bad ki la byrngem byrsit ban ym ïathuh ïa kaei kaba ki la leh. Ïa u driver u bym sngewthuh briew shuh la pynkit noh sha PHC Pongtung. Ine iwei ba 17 snem ka rta dei, 17 snem phi ma? 17 snem ka rta. Ap, ap.